radu nong bu nong tau baik basumaryagi you pray dragon radu nong bu nong tau baik basumaryagi ilong si paraha utrai Jesu Christ si jong utrai ayagi kanteson utrai unsap yang hunjing leki jongi kadangi yait bahimau utrai unsap yang hunjing leki jongi kadangi yait bahimau Haga kasang ukpa badu kun badu men simbakui. Amen. Kajinya ejong utrai jong iu Jesu Christ, bat kajinya ejong ublay. Lemmer kajinya selok jong u men simbakui. Kindor ringkat bat pi borabor. Rengkat bat biru Temdas ngi hapo kabalang jungi yerke ya kasngi krau jong weu apostol u Thomas bakut u balawan shanesha ri India jungi banyalap ya ka gospel banyalap ya ka ketin jong u blay u yap martyr hang ne hapo ri India jungi nak ta kadau pi ngipong ya ka ne ka vestment ka basau kum gadak ban ken mau ya ka jin sha shitom ka jin yap jong u ne u riu krau di hagane ka sngi bakut hagane ka sngi utrai ngin ya duai na ka benta ki pat Kristen hang ne hapo ri India jungi kam tam e mengi ki Catholic ki bana ka por sha ka por ngi sha yu roid haki babun kiliang namar bagi dei ki riu pat ki baduna pat hapo kari di lembaga jinya sajong Thomas bakut pada jinget ke bam ula sam hang ne hapo ri jungi kan yai kersoi shushu kadang yai im shushu kan itu sibit kendiat sepang Thomas bakut ha ka por jinya tu khana andre ha ga ne ka por kan ne gri ka bang kwa ban ong bangin ya duai na ga na lembaga jinya sajong Thomas bakut bangin yo ya kata ka jinya da bangin nangroi dang he ha ka GM Kristan jungi ngin duai ha kane kemas bakut na benta ka jintumu ka bla pha katpang dai we i para bangai jungi iba kwa bangin duai na ka benta i perin Persia Kharmuti ha ka jindap lai po asnam ka jing klat jungi bau triun ai ka jinja thait bam jukot te ko men ko para to ngin ya kubur kin mangilong kinong pop kna mangilong ki bala kre ban le niam ya ki jing maya bakuen ngap la hau blei badon bor baro baria pi ko men ko para bangala le pop shibun e da ga jing perkhat da ki tin da ki kam ba da ki jing le klet da ga jing le palat jonga da ga jing le palat jonga da ga jing le palat bakrau e jonga namar kata nga karpat ya kamaria bakut kabayai sa kathai soti ya kiangel badi kiru khut baria pi ko men ko para banduai na ka benta jonga how try blay jungi u blay badon bor baro ni snei ngi barandala ma bi ki pop jungi un yalam ngi sha ka jing embam ju kut amen Go try.
nhục lấy xa trò và tha nhân đau chiến sư tha chi bên riêu bà rô bà đón ca môn bà ya ro ya me ni nam ba ni ma ne ni ai pen don bu ro ba ni sung u ya me u kun lang bro du play ba ti ti pa per thai to pia ka jing ker pa tu snow san ei yang hi dei dang ma me ba kui dei dang ma me u try u wei ba ha kli tang ma me ku Jesus Christ ma me ba yai long play ha jing ya long ka wei baru men simba kunya kaburo upang yai long play ha jing ya long ka wei baru men simba kun kaburo upang Amen. Tongin ya duai Kok pau bahabneng u apostol jong me u Thomas u la playo kun jong me barulong u try badu blay jong u ai ba ka jinya sai jong u kan yarap yengi benang jeliu haga jinge jau kun jong me bat kumta kan yalam yengi shaga jin pen iem ma u ba im berbas ni shar ban me lemadu men siem ba kui Uwe you blay junom la junom. Amen. Jing pule nau Jeremiah nong ya thol pa. Utrai ula kren hanga. Shua bangan thau priu ya pi. Ngala bo jing mut ya pi. But shua ban kha ya pi. Ngala pen kentang ya pi. Ngala thung ya pi ban long prophet ya kijaj ben riu. Tengala jubab. A blay kenrat. Ngam nang satya ban kren. Ngadang kena. Henry utrai la ong hanga. Wat ong bapidang kena. Henry ke late shakipai banga pa yapi. But ya tho yaki kat ya kaba ngala hukum yapi. Wat shepting yaki. Naba ngan sadon mga ringkat batpi banyada yapi. Nga utrai ngala kren. Nang ta utrai ulakner ban kenjo. Ulakta ekir miang sento jonga. Bat ula ong hanga. Pait nga ai yapi ka kubor ba pidai ban kren. Kane kakte no play. Ismo iaw play. Kumbang
Kajing pele Baal, kajing pele na kasitiu Paulus Apostol syaki Kristan Ephesus. Pimlong sho kinangway bat kimender, pilong shishnong shitao bat kirikoi, bat kitkot jong kajing kasem ublay. Pipelong kajing te kabayeng halor kanorim jong ki Apostol bat kinoy tolupa, hakaba ukris jisuhi ulong umaudong jongka. Dau la pandai lang ya kajing te barok away, bat sa kabandur kum ka tempel bakhuj ha utrai hau ya phi late ha kane ka tempel pan kala long ka jaka shong na ka banta uble ha umansin kakten jong trai Nismo ya uble Thomas namar bapila yui yanga pilange sukito kibam syamla yui Henry kilange Utrai undon ringkat bat pi Rangkat bat pir. ka jing pule na ka gospel bakut kat kum u Yohanes ka burom hambi ko trai uwei na ki khat ar ngot ki sendran u Thomas yau balakhot Didymus syam don ringkat bat ki habau Jisu ulawan kumta ki wei pat ki sendran ki laong hau ni la yo I ya utrai u Thomas ulaong haki lemda ngayu I ya ki dak jingmong haki ti jung u bat ngak ta ya ki to ki din prek bat ngat ba ya ka krung jung u ngan om ngej pras ngi hadin ki sendran ki layadon lang hapo yeng baru Thomas uladon rengkat bat ki jingkang ki lakang Henry Jisu lawan rung bat ulayeng hap deng jongki uda ong ka jing suk happy nang ta ula ong hau Thomas bu eki shembria ti jong pi hang ne bat pek eki ti jonga nang ta kner ila ka ti bat tot wat ya ka krung jonga wat artatien shu Henry donge u Thomas ula jubab ko trai jonga bat ko blei jonga u Jisu la ong hau namar ba pilayu I yanga pilange sukito kibam syam layu I Henry kilange ka gospel jong utrai ka jinya ro emi ko Christ
Cai kumbang ala kren meneha bas dang jong kamas bekut mentaka sengi ngereke ya ka sengi krau jong u Thomas bekut u apostol balawan sipo ri India jongi bat nak taka dau la ainam yu kum u nong yada jong kari India jongi u Thomas kadai hakatin Hebrew hakatin Greek Thomas kamut Aram ndai besyong Aram hendrei Aram kamut Thomas kajimut jong kadai hakatin Aram or Thomas hakatin Greek kadai bakas sendrap udah ukun sendrap lakayu Thomas kumba pila pule ha ki gospel hapo Galilea kidon bun ki kana pateng mo jong kinong Syria berkinong Egypt ki tu ba kerteng ke basisha jong udayu Judas ubadai weiru na ki karngut ki senran jong Jisu udayu apostol ba kuma ongi pimene ubalek bawan kumu missionary syakiri ki becengai bat ubala poiru shane sipo ri India jongi kumbanga laong u Thomas kamde ka kerteng jungu Henry ka ka kentin Hebrew ka babatai ya ka jingmut jong ka jingka sendrap takadaw mener ha gospel ngi yosmo ka jinsha ka tenju ka di Didymus kamut ka sendrap ha ka ketin Greek mo Thomas Aram Didymus ka mut u briu bala ka sendrap Henry kidon ki start Bible ki bala persang ban wat benya uei uta ubala khasen dab badu kimlap tingim tip kimlap kini kidong wat benya kimlap uei uta ubala khasen dab badu na kadaw kidon ki start Bible ki basu khot kerteng noi u Judas mo ha ka jaka sendrap tang bahadin katok ne por ki song thu banama don laingut sangut ki Judas hakakan hun jong ki apostol te ki ai biang yu ka kerteng Didymus takamut ubakhasen rap yang hi to ka kerteng chu uru ka ba sharum chanang ka barum sharum chanang mo te kumbang long mene u la lej yalap syakiri bajengai kum sya Babylon sya Basra sya Baghdad mat khadu khatwai lawan Indonesia ri jungi syari India haka snem kebasan poar hadin kejing kayo Chris ulasa badula yalap geleng kini ki benta jong kamala barkos apa di India jungi mo kini tan Mylapore ke Madras ke Chennai Kerala sekitu ki benta nak takadaw hakum kane kasngi chete sipo South India kira ke daga Jinshitram ya kane kasngi Tiga negara ke pang ke banangkong ke bangkwa bangkren haka ne ka liturgi jung ka tinu blay ka pang ke baar kendat sepang ke jinglong jong Thomas bakoi ke banangkong ki information jung ke baar ngakwa bangkren sepang kendat ke jinglong jong Thomas bakoi u ba ne scam u rung syakane ka kam pulit urung syaka kam pulit but dakajin shirham dakajin trang jing ang nut shisha banlong upulit ule bah baro ki kam umare dang step ukidang step ki drill ki ne kitai baro ki badai baro kam pulit udah duryap shisha udah le bah shisha hadu kata namar kadang dei por training jongki shwa banjit yaki banlong pulit ne ban be yaki na katu ka training ti ko mo ngi pimene une scam ude u khna uba sim kiaya ta kajing practice uba slor do kata uba setting uba duryap hakata kajing training jungu ule ba do kata ta do ko we gasngi u commander uba pe yaki uang u ai ne scam me nai le training rem ta kasngi ban mare pulit le yarap setja ukerna yo komandar uang sar ngam tre ya kata namar ngakwa benlong pulit om benlong nong setja u komandar u yatu agita ki trup agita ki pulit lang ta baro ki ki benyu ki lorni ki wotnia ya kata ki tam seneng jong neu u ne lang mdai dang kata u neu u komandar u le yatu ro hau general sepang kane ki tam seneng jong u neu ne scam ne lang haka ba khadu khadu wai
utau general uba pet yaki ukot yom neu samla yom neu ne lang wong ngas ngau ba mem kwa ban ko ngu yo komandar ngas ngau ba mem kwa ban lek yarap shet syapok kantin ke ai kene pensaya la de ne lang wong hoi sar nga keranga ngam kwa ban lek long unong shet namar kajing angnot junga kajing trang junga ban jon syagane kakam kadai ban long pulit om ban long unong shet ban long nong shet sar haying ala ban le Henry kajing angnut junga kajing trang junga kalong ban long pulit na kata kadau ngong em ya kajing pak jong komandar namar kadai hakapor training kadai hakapor man step kapor ke bang ngimare kapor ke bang ngikelan mat kelan met na kata kadau ngam tre kum tau tau general yang bor ai kublei u ong kumule ke nyukna ngadon kam mela sajit lupa namar ba melong upaslur namar ba melong ubam ko wat yau komandaru namar metip ba mewana ka bentah ka baba barula sajit kanai ka story ka ba ngasulap nang ne nang tai ngawat ka jinja ka ba shisha ila se namar bun ki pulit ki yatu ingi ya kene ka jinya tu khana ka bakum kata habang ya kendu iki sene setai tak mang ko ban ding dur nak kata ka jing long jong ta une lang ne une scam bat ka jing im jong Thomas bakoi Thomas bakoi udei u apostol u baslur kum uta une scam ubam ting ubam shepting hawat wala bunsin ngabat pi ngilor ni sepang ka ne ka jing atatin jong u Thomas ka bangi pulih ka gospel ba menta kasngi kumba kita ki para pulit ki lorni sepang ka jibam ko ngu jong u ne scam ne ne lang ngi lorni ya ka jing atatin jong u Henry habangi puson bha habangi pulih bha ya ka gospel ya ki gospel ngilap sibon ki dau ka sabut ban ong ba u Thomas ba ku u dei shisha ubriu ubaslur bat ubodon kata kamuan ke bajuat hadu kata-kata ngan ai pi kato kana tili kinuk sana ke gospel kan mau deu Thomas ubo wer yaki para apostol ubo ong ya ngin yalai lang bat yap bat pi kan mau bau jisu uyatu iki apostol bau lek sya Jerusalem bat sa syayap hang tai ki briu boro ki apostol boro ki ong wat lek sekemta juda Petrus ru ong wat lek sekendat kemta mo kiwi kila give up Henry Thomas uong ya ngiru ngilek lang bat ya batu atau kan dengan panpau ya kejin slur jung nang ta sa hakawai Dave Thomas ubakali yau jisu try ngimtip ya kata kalenti kumno ngimtip men lek sya bat jisu pikan mau jisu uong ngalong kalenti kejin shisha ha gospel jung yo anis klanong bakat sau kad khot kebasan ngilap ya kene dei kejin slur jung Thomas kabala penlong yau jisu banjobab Thomas ngalong kalenti ke jin shisha bat ke jin im deu Thomas ubodon kata ka mon ka bajuat bantip bat yoi ne kata yau jisu hadin ke jin mi pat jong baro ki shifting kita ngut pakri ke snayap ki shifting wat habau jisu la pau asin la sin kita shifting u Thomas first person wayo kata yau jisu hato pim tarai ba udai ubriu baslur hataro pim tarai ba udai ubriu uba don kamon ke bajuat hadu kata dekene kata ong mo bau Thomas udai ubriu balang kumta badu jisu khodi uban kata eu daga jingai ke bakrau daga jin Shirham u Thomas ong biang kumbangi yo sngo gospel ko trai jonga bat ko blei jonga dede kene ke jing long baslur jong bat ke jin Shirham bat ka jing don mon bajubat jung ula ban poi syadu shane syari India jung yiru kiwe ki apostol ki yelap ya ka gospel ha ki markhab jong ka Jerusalem jong kitu ki jaka Henry Thomas upoi syadu sya Babylon upoi syadu shane syari India jungi namar udon kamon ka bajuat udai ubriu baslur denak tak dau komen ko para hakane ka sniburom bakrau jung u Thomas u khot uwer ke nyanga bat ye phiru bangin nam long ki bakau Henry ban long ki baslur kamtam ha ka jinya lap jungi ya ka gospel
Bangin long ki baslur, ban peni ki brio, yak ta ka Kristan jungi. Balai nadu kasnem kebasan poar Thomas lawan seri India jungi. Henry ngi Katolik ki Kristen ngidang dona pain. Yo lese namar ngim long ko mau. Ngim slur. Ngim don kita kamon ke bejuat benyalap ya ke gospel. Tak kadau kibriu kim yo I kibriu kim yo sngo sepang Jisu bat kimbut. Dengan terakhir kum kan kesngi u Thomas u khot wer yang abat dia pi bangin long ki Kristen ki baslur ki bom kau penban beton kamon ke bajuat ban yalap ya kata ke gospel di tu ai bahagian ke mas bakut kan bangin pediang yo Jisu ubalong sisa kata ka lenti ubalong sisa kata ka bor nah ke Kristen jungi ngin yo ya kata ka bor ke sor ban long ki Kristen ki bakum u Thomas ki baslur bat ki bom shifting ban yalap ya ke gospel en yero yo Jesu Christ junom la junom amen. Tuang in ya yang man ngin ya play la jingej kajing duai kirunge tongin ya kerpat yo bleu pa jungi ubalaya lami ke apostol jungu syaga jinge hau kun jungu mat boleh kajubab jung pi kan long ngi kerpat yemi ko try Ngi karpat ya me kota. Na kabantau ko baba ko jungi bishop jungi kilengdo bat ki catechis. Baha ka jintre jungki banyalam ya ka kanhun lang brot shaw blay kindub yo jingkan pam shilenter ta ka jin shania ha ka jing it bakin long ki baslur ngi karpat ya me ko try. Ngi karpat ya me kotrai. Na kabanta ka ne karempai Kristan jungi bangin dub la ban ai ngu yo blay na kabanta ka jinyai jung ka jingit hangi. Bat ngi duai bun penlong yengi ki baslur kumu apostol Thomas ngi karpat yami kotrai Ngi karpat ya me kotrai. na kabantai wei pa wei nangi bangin dub yo I ka ktiu Chris kabaya lam yengi borobor
sya ka jing im hakano ka jinja haka jing im jungi ngi karpat yami kutrai Ngi karpat yame kotrai. na ka banta ki to ki Kristan ki belas dang ban arta tin haka jinget namar ki jinja ka bakim la ban syempang kenang bakin du pai shau Kris da ka jinsha nia baro kumbale u Thomas ngi karpat yami kutrai Ngi karpat yame kotrai. na ka banta ki pat bendriu jongkari India bakin du bitu yau Kris kumutrai broken rat baru blay jongki bad ban bud ya u ngi karpat ya me ko trai Ngi karpat yame kotrai. ngi duai jarjar na ka benta ka jin tmu jungi shimet kamtam na ka benta ka jinja thai ka man sim jong i perin Persia kharmuti ngi karpat ya me ko trai Ngi karpat yame kotrai. kokpa ngi ro ya me na ka benta ka jinai e jong ka jinget balawan ra haki briu da ka jinyalap jong ki apostol to ka jinya sai jong ki kan yarap ya ki Kristan baro ban kan show ya ka jinyai e bakilayo pediang benang roy man la ka sngi ha ka jing e Ukris ma u ba em ba basun shar bat me junom la junom amen Doya duai komen ko para baka jing kinya jonga ba jong pi kan long bapdiang hun nakmat ublei upa badan bor baro To try pedang kinya na ki jongpi na ka bata ka jiro ka bro ka teng jungu ka jing toy ngi pedang lam ko jungu bodong kowe kok pa to pediang ki jin terwa jong kane ka yeng ka sem jong me kabas ngongu ye me borobor namar me laya lam ye ki bangai jau khon jong me u Jisu ma u ba im basun shar junom la junom amen utrai undon rengkat bat pi Rengkat bat pidu to kentiu ya laki donu Ngiken tiu ya kisha utrai Dongin ya ngu yo try ken rat ublei jongi Ka shong hok bat ka deng Kok pa badon bor baro bat ko blei bam jukut Ka shong hok bangin ay ngu ye man ka por ban man ka jaka Dau Jesu Christ utrahai jongi Melong unong sharai bam jukut Bat menjum memju ino Klempet yakakan hun lang brot Me sharai ban me yada yangi Lang baki apostol bakoy jong me
Bat me penlong yaki kinong syarai jong ka kan hun lang brohot jong me tina mahar kata lembat ki kan hun angel bat ki riu kuj baro ngia ro ka jing bha jong me bat ngia so lang bat ki ha ka jing ruaya ro jong ki Shisha melong obo kuit ko try ka tamay jong ka jing kuit baro namar katangi karpad yame to pen kuit pen kantangi kini ka jing trwa jongi da ka bapayo man sim jong me kum ka umjer halor jong ki bakindup ka lalong yangi ka met bat ka snam jong try jong yu Jesus Christ ha ka por bala dino ayu padala ka mon sngaw bha wala pliang ya ka jinsha shitom ula shim yaw pu bada kaba ai ngu yame ula kedia ya u bad ula ai u halaki sendran u ong do shim bato bam nakane pi baro namar kane galong kamet jonga ya ka ben IT na ka ben ta jong pi Hakaju karu kom nalalaya bam ula shimi ka kuri mada ka ba aingu biang yame ula aya ka halaki sendran u ong do shim bato di na kene pi baro namar kane kalong ka kuri jong ka snam jonga jong ka jutang bat samai bat bam jukut yak ban pen mi na ka ban ta jong pi ba jong ki babun yak ban map iki pop tule iya kane ban kan mau yanga Kajin maya jong kajin ye. Kata sin bangi bamyu ne uku bagi dinakane kakuri ipen Kajing yak jong me ko try Tadadu menwan Namar katangi kwa pen mentay kajing yap kajing mi pal chung u Ngitarwa hame ko try uk pu jong kajing em at yaka kuri jong kajing pen em Ngida ay ngu ay dem Namar mela nyaw yung iki babit banyang hakmat jong me bad ban shakri yame Daka bas ngorit ngi karpat yame Pangi baro kibayo abentaha ka met bat kasnam u Chris ngin long bepen yatali ka way daw men sim bakuid to kan mau ko try ya ka balang jong me ka balapriang hasat lak ka pertei but to penjanay ka ha ka jing e ringkat badu Francis ukpa bakuid jongi u Victor Bishop jongi but baro ke lingdo to kan mau ya I perin Persia karmuti iba melakot no shalade na ka ne ka pertei to ai ba mai balay long ka way baru kun jong me ha ka jinyap kum ka jong u in long ka way ru bat u ha ka jing mi pat jong u to kan mau lem ru ya ki men ki para shin rang bat kan tei ki balay o thia da ka ba kermen ya ka jing mi pat padia baro ki bala khlat no ha ka jing isn e jong to pliang ya ki sha ka jing shai ka khamat jong me to isne yingi baro nge kar pat me khnang barangkat bat kamaria tes oti ba khoi mi jong u blai o Joseph ba khoi u kurim jong ka ki apostol ba khoj Thomas ba khoj bat baro ki riu khoj
Kibalapan sang ubahay may pateng la pateng. Ngindu blong kibabit banyo bentalem hakajing imbam jukut. Ngin yaro bat pendon burom yeme da ukun jong me u Jesu Christ. Da u lembat u bat ha u kan long ha meu ble ukpa badon bor. Hakajing long kawe jong u men siemba kut. Baro kaburom berkajing yaro junom la junom. Amen. Kumbala hukum yang idonong peniem, bat kumbala hikay yang idagak tin blay nginut banong. Kupajongi ubahabnen, kanlong kabakuy kakerteng jong me, kanwan kahima jong me. Kan long kamon jong me Haka kendo kumbahab len Do ayangi menta kajimbam jongi Kabala kasih Batu mabyangi yaki rengkang jongi Kumbangi rungi ma Yaki bales new yangi To pelai yang ngi kerpat ku try lagi jenis new baro aga jenis bun jong me to a jenis suk jenis sain haki sengi jongi kenang bat aga jenis raba jenis nei jong me ngin lai bor na ka pop man ngin yo jenis da ngi jinjar baro kerbangin ap kmelenti ga jing kerben bakuj bat kejiwan pat jong nong peniem jongi u Jesu Christ. Nama ka jong me ka long ka hima jong me ka bor ka budong junom la junom Ko try Jesu Christ me ubalaong ki apostol jong me kajing suk nga i happy kajing suk jong nga ai happy wat pe ki pop jongi Henry ya kajing nge jong kabalang jong me but ha kajing subon jong me to ai kai kajing suk but kajing yat li ka we kat kum kamon jong me ma me uba im bad basin shar junom la junom kajing suk ku try kan don borobor ringkat bat pi Rengkat bat pi to nge try dak ni suk iwe pan kajing suk bat pi Hakmi kun lang broad jong ublay hakmi ubakit no ikipop jong kapertay so kito gi blakot sa kajing kawai jong kun lang broad ko ken rat amlong masung hok men room fo ying jonga ken ratio ang tangkaktian ka ben sim jonga kan sakya kamet berkas namo Chris kan ying isya kajing embam jukut amen.
sungu yo jisu balawan na kidonot jungi hakadur jong ukupu berkawan ujisu don telitelan hakane ka sakramen midwai kumba ulakta yo Thomas ya ka jing im jong Thomas ungkta ya ka jing im jungi kumola pen scam ya ka jing jong Thomas namarula sha ai u ungkta ai u uji surum pen scam ya ka jing jungi lengba ka ne ka Eucharist lengba ki sakramen ki bang nilai op tiang ngin yero ai u ngin pendon burom yu ngin nam ya ka kerteng jung u ngi duai ngi pai shu pon kerkhui ngi un kerkhui ki ing ki sem jungi un kerkhui ki jintmu ba bha jungi baro un kerkhui ki to ki dong le bha jungi ki paralok ki parajor jungi un kerkhuru ye ki to ki ba ben ngi un kerkhui ki to ki ba shun ngi un kerkhui ki to baro ki briu ki bam tip yu blei Jisu bodan ki donot jungi daga jing ye jingi daga jing sngoret ula rung wat ki donot jungi ki badap daga jing sneu ki badap daga pop ki badap daga jing bakla Henry ula rung baru lapan khoi ki kumta gari hok ingi baro ban yero ayu te kumta komen ko para tungin yero ayu Jisu in sungu yu in iju daga bayo onglang ngi sungu ngu ye me ku Jisu Ngi yero ya me ko Jisu Ngi mane ya me ko Jisu Ngi i ya me ko Jisu Ngi mane ya me ko Jisu Ngi pendon burom ya me ko Jisu Ngi mane ya me ko Jisu Ngi yero ya me ko Jisu Ngi i ya me ko Jisu Ngi sha nia ha me ko Jisu Ngi sungongu ha me ko Jisu Ngi pendon burom ya me ko Jisu Ngi yero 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 ya me ko Jisu Haleluya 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 Ngi ai ka burom ya ublei ya kupa ya ublei kon belum mensim bakoi ta ka bayo ong lang ka burom hau pa badau kun badau mensim bakoi kumalalong haga benang kong kumju mentabat for junom la junom amen to ngin ya duai kokpa ai bakayu kharis ka bangilale niam kanyarap bangin nang jeliu haga jinge hau kun jong me yau bau Thomas ulapla bau long utrai jung u bat ublei jung u ngipan ya kane lang bau ju ukres utrai jungi amen utrai undon ringkat bat pi ublei badan bor baro un kurkuye pi bat ya kaying kasem jong pi ukpa badu kon badu mensim bakoi amen to ya lek suk kamas kalawai ngi smomu yau blei Mercy, my
pa bro khun bro min sim khun Param nyingkong jumta balabos namas nam amen. ko dunod bu khoi tamu jisu Rose nengi ko Saint Thomas bu khun Dwaim taji ko Maria kun rap ki Kristan Dwanya kaman taji haka kerteng pa bro khun min sim khun amen